Ka Jylla ka kunhun ki dikot ka Executive Committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council haka kendai tarik unai tung araja arpsau kala Syiem ya kerai bakan wanra ya keran ya ka kaipot jong ka Delimitation Committee ban penbet renti ya ki Shong haki MDC constituency beper haka shipau tarik unai tung araja arpsau ka bandeiru ka sengi sedang ya ka dorbar liur jong ka KHDC. Habakran kilat patai kubor hadian ke Jylla uba pensengan Syiem Deputy Chief Executive Member Uloong ban wanra eka kai pot kat kum ke amendment rules ki Autonomous District Council. Uloong baka pangtrai kam ke Delimitation Committee hi kalong ban penyarenti kat bala ya ke jingdon kinong tap vote haki constituency dak ba ai nuksa baka maulai MDC constituency ke dei ke bala bon kinong tap vote bat kindon kisnong ki bahap no syaki MDC constituency bamarjan. Uloong bakim da buon ki kam ki balaya kran ha Jylla habakali balada ka yeng dorbar ka menjuri ka kai pot ke Delimitation Committee bat kan don no ka election mariakot ka jing penjalan bahenriu benai ka ban kot hau benai nai lor arja arpsau uba Syiem uloong ka Shong haulat bat ka Sorkar Jylla ka phang ka bangi kha ya kran ka di haji ri bagani ka report jong ka Delimitation Committee nomor ba ka di ka kamram jum ki isi ban ya keren jua haga isi jua bangin place apoka house barkapas nutrat kalong ba kana kaleng ka isi ngilalong unanimously ya ka niga report jongka dimjungti ngin place haka house be bagi place tangi ka report ru in place lang ru ya ka amendment rules knang ba kanlong ain bat ba nyo ban Pynlong ika Elekshon daga kat kum kadika jing jing mut jongka Delimitation Committee dan naglaga singa ada raim tan bagi place ika report berkum juru ika amendment rules la shaya po house kai try ka ta average total number of voters hagit consensus bapli ba ki naglaga Delimitation Committee ai nomor bapli ki kamiyo load ya gini ki iltrarur jongka southwest jongka west mo bat kiwi kala kami ya ki ndiak ban yo ya ka average ten rei kya persangkat ba ka bagila ngai fi kum ganuksa kum no mulai ka ba he ka persang ban jos jiau bacha pentor kum kala mukra nama kalaban mau prem kala rit kahaban adios barka lai mukra kanong thamai se ga ba dun kam ban adios lang barka lai mukra kum ko pentorum kra kan haban adios lang mau pi barka mau lai kum kita ki hak dun ka adjustment de ya ki details la shai nga science ai kan sa ins ai ko pi bro khoi de ka sa i shai du ya ka dur yunga report pi ngi wan ra ya ka amendment rules ka jungi ka kumka rule number 6 sub rule number 3 jonga election rules jonga Khasi Autonomous District Council haga ba haga ni ka appendix 2 ka kren chapangki konstitusi beper ar fundaitali tingi ha ponra amendment ni ka ni nama kidon kishnong ki bangi hapse na ka wei ka konstitusi ban bu haga wei tingi ha amendment ni ka rules kani ki onga amendment rules pi ki onga amendment rules 2024. Itu likely gani ka last session nam ta gani ka term. Umari la yo itu ka report jong ka Delimitation Committee la se hakadi ka bukut jong ndra na yin ya no shi election la kuno ka. Ai kani ka Shong ya ha government but governor te kala bandai ka last session ne kala bandai ka session ka bagi nang yo biang session maka Shong ha ka main jong ka government baru governor. Kumno ba raju? Kumne kong, ale. Kumno ki kam ki jam baro. Hoi ki biang lor. Ai Elekshon jong menta ubnai. Hoi ta. Ba? Ukau iu unia. Kong undi udai ukau plus F, ukau fortified. Ukau 45? Henry ba? Ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umde uba ba? Kong. Kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi. Manta ngi dei ban sngau tu hi ba ka jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi. Ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jongi. Ila ban yo ya ka jingpang dunas nam mat ka jing bria ki kman.
Henry ba uni ukau 45 don jinga dei kumno. Yo iya ke jingtei ya ke met kapan ke jungi nak jingbam ke bangi bam man la kasngi kum ke iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jungkine ngengat hagi babun ke jajingpa ka sorkar ka persangkar bala banwanra ya ke kod ka khia. Ka FSSAI ka betha ba ukhau ata kamlu kadut bat ke amkhnyang bam. Kidai bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu 100% kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng ya ki 45 ila banitu ya ki da ka sharp plus F haki. Ba uni jingbam plus F pat ngila ban yo ne eh. Nang ni kong. Nagani ka daw ka sorkar kalapan mi ya ki skim ICDS, MDM, PDS kabha na kabenta upajba ka sorkar mi kalamang kerpang ha ka jingi trelang bat kidukan na ka ba kilapha da ukhau ba bhatam na kabenta ki khna bat kilong kimi ki ba armen dei na kata ka daw batang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng nang ni shakman tang da ukhau 45 Ba fikran ya ka jing shisha. Lawan Ra Shafi Lingba Ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.